kuble pelok bro sisian ke pres by page kini ke video kani kliman ngan IP video kiba linkot halor jong ka report jong ni kunyang jingpang coronavirus ni COVID-19 kumangi ngetip bat kani gadi ka prabaji bangale ini ke video jong ka laitrik jong banaya yong arjar arpong tikar hadu bangale ngani ka video katkum ka website jong ka WHO ka tanat ka page ka kot ka khia ha kertil ha kaleng selak pertai bat ka balum ik report na kiri baper bat banai kani ke report kelum koi kalong ba katkum ke jingkhen jing dia jongka ni kita ke report kat hadu mene step kum ba shipho buji ai ki bri blayo ini khna jing pang boro kelek selak pertai kila kot matai ka khandai lak nyup saw jar terus pa saw pungut nalor nata ki dan ru ki bri ki bala dono la jong jing em ni khna jing pang bat kata kala poy ka sanpo hajar lais pa ar pesan ngun ban ars pa ru teli kiri ki bala sakta nuni khna jing pang te ki dan ru katkum na kiwi per website ki ba ai ru igani jingkhen ka bar kata ka long ba ki dan ru ki bala yo kya no nu ni khnyang jingpang bar kata kala kot ya ka ar lak praja prasba ru saungun keleng sra ka pertai ki bala yo kya no bat kan hadu kani ka khlimat hi ki dan ru ki website ki bala nang ai penthamai ya kita ki number mana kenta man la ka Jerman la kenta but lakum no kas do maling ini video na try kala cross ya ka shipholak ye ki bri ki blayo ni khnyang jingpang re ya kata ons pensisa hadu le shai kesngi na ka website jongka WHO mo tik soba ban lat ni ki khubor ki ham saya bat ki khubor ki bala ban kata halor jongka ni ka number khamtam ni ba dei bat kani kari ka jongi te kidan ru ki number bat ki website ki ba hande ka step kalong ko moi bat menta kalong ko moi bat khamsibit kala ban ko moi kala ban ki jinge pher hapring ki number khandet kan sa hang ni hantai ten re pimde bun so pher kata number bakat nang ni kat nang ya ki kenta ki la nang ei pen thamai kita ki bro khoi henre ko manga o mene nga ai kan ki jing khen kat kum ka WHO kani ka snat rekam ka bapet ya ka kot ka khya kaleng sala ka pertai bat ka baju ai ki report bas kham bat ki basai man la ka shpo buje jong kasngi jong kanur kono sngi ki ai kita ki report ko kan hadu ka shpo buje mustep te yakani pila ban pinchi sharu haki naki phone jong hi bat ki khna ma phin lab ki jing shisha te bat bod renti ikini khna ma phinum kulmar mo te tong ini abe nya wud menta shakiri ki babun yuni khunyang jingpang bakata kum bakalong himinin ke deka Amerika bat menta kala kot ka arlak khalai hajar rus pa ngut ki brig belayo ini khunyang jingpang penbud bat ke Italy menta ka dan kuma shilak hasan hajar arspa sopu arngun bat ke Spain ka dan menta kuma shilak shpo hajar arspa lai pu prangut te kawan biang saka ke China ta kadang nan di ka kerdan ke besau bat menta kala kot ka prapu arja praspa arngut ka baidai ba China ka kerukom kiu ikini ki bapang alhamdulillah ba bat baro ka de na kadaw kita ki lockdown bat ki jingle ki jingle ban te lakam ki jongki ling ba ki lockdown bat ki jingle tre bat ki jing pentre dak sarkar hakini ki ri bat ki sor bat ki province ba per jong kategori China di nalor nang ta ki ba penbun na ka China ka di Germany ka France Iran ba kumta terter bat ke India menta hakani klimat kalapoi hakerdan ke balai pulai hinen kesingi ke poi kerdan ke balai pusan tibat menta kesingi kala poi hakerdan ke balai pulai ke bumut ke India kala kiu hakajing don jong ki bre ki bayo yuni khanyang jingpang baka hadu bangale ya kani ka video kani klimat ki bre ki balayo ini khanyang jingpang kilakot ya ka arjar laispa iwengut kan hadu ka prabaji ka bangale ini ka video bat nalor nang ta ki bamenta ki dan hapo ka jing sumar ki kot ya ka arjar prapu prangun kemudian ka arjar laispa tam arjar prapu prangut ki dan hapo ka jing sumar bat kumbasan pun riungut ru ki baladu no ela ka jong jingim bat dan kumbasis pa san pun riungut pat ki balayo khya te nganai pi wud yikini ki number ka baidai ki bat ki jela ki baper bar kunju ru kanungut na pleng jungki la yo khya mo ba yo khya bar kunju ru ki blak khla dengan batayan ni kawai din kawai kabening kong Andhra Pradesh sispa lai puar
kibalayo khya iwe bat kibala khlat iwe Andaman Nicobar Island kibalayo pang kilong sipongut te ki po Arunachal dan tang iwe Assam khandriungut kumla report kado ni Khliman te Bihar arsaungut bala khlat no iwe Chandigarh menta kharprangun nata Chhattisgarh kidan khandaingut bat layo bala khya no ru arngun ka Delhi arspa khat khandai bat layo khya phra ndri la khlat no ru saungut tinata Goa kidan kuman riungut tinata ka Gujarat kidan kumba prapnyungut kibriu kiblayo ini khnya jingpang prangut kidi kiblayo khya bat nyungut pat kila do no la jong jingim tinalor ta ka Haryana kidan kumba soflaingut bat arpuingut kidi kiblayo khya bat dan baklar ketika jaka Himachal Pradesh kidan kuman riungut kiblayo ini khnya jingpang bat iwe ilayo khya iwe ri la khlat no kin lor nang ta ke Jammu Kashmir kedan kuman nyupungut kiblayo pang laingut kidi kiba layo khya no bat arngut kibla khlat no Jharkhand arngut kibla yo ini khnya jingpang Karnataka shispa arpusaungut kibla dan menta bat shipongut kidi kiblayo khya no laingut pat kibla khlat no nalor nang ta ki ka Kerala ka dan menta kumba arspa prapun riungut ki bri bniyo ini khnya jingpang bat arpu nyungut kidi kibala yo khya no tindoi sungsiru ba dan arngut kibala khlano nangane nuni khnya jingpang hapo Ladakh pat kumba khasaungut kidan te bat laingut ru kila yo khya bikila lipai li jong ying sam tilor nata Madhya Pradesh menta kadan kumba khandai ngut te nriungut pat na pedeng jong ki kila khlatno te bat ka Maharashtra ka babone inu khnya jingpang menta kala kwat kala spa lai pusangut bat saupu arngut na pedeng jong ki kila yo khya hoi te nre khandriungut pat kila du no la jong ka jingem nuni uni khnya jingpang te nalor nang ta ke Manipur menta kadan kumba arngut kumba ngala yitu ipi henen kesni ba menta kila update dia kata te bat ke Mizoram menta kadan iwe hapo Odisha kidan sangut hapo Puducherry lani Pondicherry ke bangi ngetep ke Puducherry menta kadan kumba laingut bat iwe ilayo khya tinang ta ke Punjab menta kadan kumba sapun riungut iwe layo khya andre sosi basaungut pagi ki jenge ki mesim kila do na anthe bat Rajasthan kadan menta kumba shispa lai flaingut bat nalor nang ta Rajasthan kidan kumba shispa lai flaingut hoi ti laingut na pedeng jong ki layo khya no bat Tamil Nadu dan lai spa laingut riungut ki layo khya no re iwe pat ila do no la jong jingim te Uttarakhand kidan kumba shipongut arngut ki layo khya no nang ta Uttar Pradesh shispa khalai khasangut ki layo khya no re arngut pat ki la do no la jong jingim te ka khadu ka de ka West Bengal maka ta kadan kumba san flaingut ya mentahi bangali ni video laingut ki bla do no laingut bla do no la jong jingim bat laingut pat kiba lasha discharge no naki jaka sumar ki jongki te hakabaide begini ki kini ki number ki baki ustad menta kani baro kale kata jaka kata ka bang ngong ipi menen menta kan Nizamuddin kata ka bahapo Nizamuddin markas ke badan hangti hapo Delhi but kan adu menen kesini balik itu ke video kadan ku jing tweet yu unong yalam u Maulana Sat Kandavali lang bakla ha Kandavali berkata kalong ba ulaja jing sha banre layo khubor pat ba kan adu ni klimat layo khubor ba kata kajing ja jongu kade kajing bur renti ke jongu ya kajing betha ke sarkar kata kalong ban pen kerpang ila dia te kerkumban supun pawani uni ude unong elam jong ni kenhun ba unong elam jong ni kajing le niam tablighi jamaat angthe but kerkum khubor lay ulum kalong ba ulay elam ki ya kani kenhun jukini ki kenhun jong ki ringet muslim ki katoni ki ringet muslim ba kalong ba ulay elam ba dakaba ong ba kini ki baro khoy ki dei tangki jingtre jong bomman te bat kim pediang ya kata ka jing ya kata ka jingpang kumba kalong bat ki ong bakade uni ujung pang kade tang karukom jong ka sarkar bat ki we ban pen kenria ingin ni tiki mos bagi jakamani jongi but kita di khubor ba phiru phila banlap na ki kot khubor bat ki we ban patai bene ahlor kata ti henry ko ngaka ban ni ko we kalong ba hoi ki babun kini ki kes ngi menta ki bami na tu jaka hangthi hapo Nizamuddin te Delhi te jingelang jungi katu ani ki kenhon nget muslim bakata kalong ba ka jingkiu jong kini ki jongni khunyang jingpang kade namar ba
kidan ki katu kaniru ki bamshim lawan Shahmat namar ba kata karkum ta jinget ki jongki kata jing snow ki jongki te andre nga kwaru ban yakni kalong ba kamtam ki jing snow niam ki jing snow kita jing snow niam ki jongi boper la kalong ki mengi ki niam kristan ni ki perlok kanu ru ka janyam ka ba pp1 ba pp day te bangi nginum sim sting yakni ba kamdei ka ba ka sarkar ka yang percaya kanu nu kan yam lani kanu kan hun yam lani kanu ka jingelang lani yanu nu jinget ndai ka dei na bata ka bahak miat ka jongi te hakikindat sngi ni baladap ba ka sarkar ka ile banai kini ka lockdown kadon ro ha ni palok kristan ki jongi ki ba sngo thot sngo si yakni ka jingle jong sarkar hendrai ngi ipat ba kani ke jingle bom sunyo ke jingle torti pat jongki katu kani ki kenhoniam ka la banwan ra ban ya ke jing ma jing sir ya kari hibrok we tengah ka bin shim ya kani kum kanuksa ba kanu no jaka bingin dan subha bingin shong ki ying sam ladi bat ba bingin ni ai ke jing ya snok tilang bak sarkar ba kai bak sarkar ka kale ya mentahi ka debet na beta ka jing ba jongi bat mdei ban penran bu kho ile ya kanu no jinget ni ya kanu ka jing shakri blai ni ya kanu ka kenhon ni ka balang ten re ingin ya ai lang ka khtin angin ai lang ka khti ka diang khti kamon kram ila ban ya le ini khunyang jingpang hawar kom ka badai bat ini iru ka jingjam te bat kumakalong mentahang ni hapo asam ka hadu bangali ini ka video te kidang dantang kumni kan riungut re kidan ru ki telong kubor ki baladang nang ai kentiu nang ai kini ki jing shisha bat kita ki number ba kalong ba hadu mentah bangali katni ka prabuji ki long ba kalaki usaka arphungut ki bri bayo unik yang jingpang hani po asam henrei 4 sim la penting kenapa hakani website ketkum ka jog sarkar pedeng jog kari India mo tenre ketkum uyu kum himanta biswa sarma tenat menteri bapai ka tenat ka kya jog asam la penting kenai kani bagi dang dan shu sakuma samut bedang yo hakini ki khendiat kenta baladam te bat yakani saken tiu pat ka hadu la shai kesngi ngisei ta ka jingsha but ka hapo hakani ka thanch te lami ki jongi ka mukini ki de ki jelak belayo apa kata kalong ka Assam ka Manipur ka Arunachal bat kumju ka Mizoram te nalor kini 4 sim ladon bat ki jela hakani ka thanch te lami ki jongi ki banyo yoni khunyang jingpang te wood ru nga kwa ban sim yakani ka kabu banai khniat I khubor kum kijingai mensim nam ta kitan perlok jongi iban po Maharashtra i paskalina shooting bat I serpai hun rembai badan po Tamil Nadu yakani ko abnong shiphi bat shikiwiru ki badan skijala ba pher bangi ngi don lamrkat berpi kijing duai ngi tip idisi ki bae re turi tuda sumar ya la ka jong kamet bat la da fidan ki bahiyeng la ni ki perlok jong ki le ru kata chimkhya kijing batha jong sarkar ba bat ngila ban yang ngele ikani mo le pidan hanu no jakale na jong kabenta bat ngila ban lach shiliang nuni nu khnyang jingpang bat ngini ru ikisngi ki babhan ni Shahmat te ngatrai ya mentahi di tangkat ni te sngobha banne te social distancing bot renti te khubor ki bak sarkar ke plan nga por ba ide bak district bat ki we te hadu ngini kindo biang pat sakoi video kadu mentasngi kede tangkat ni hi kerteng jani Fernand Rani sasisian kublai